Ka jingïatoh khwai dohkha kaban sa long ha ka 31 tarik bnai ba 8 2024 ha East Jaintia Hills District, Tuber Sohshrieh. Ka jingïatoh khwai dohkha ha ka pung jong u Ma Sarki Phawa ha ka shnong Tuber Sohshrieh, East Jaintia Hills District. Ka tarik kan long 31 tarik jong bnai ba 8 2024. Ka por 9 baje shiteng mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka tiket kan long tang 1200 tyngka. Ki prize ki long kumne, uba ïoh nyngkong un ïoh 3 lak tyngka, uba ïoh ba ar un ïoh 1,50,000 tyngka, uba ïoh ba lai un ïoh 1 lak, uba ïoh ba saw 1 lak, uba ïoh ba san 1 lak, uba ïoh ba hynriew 1 lak, uba ïoh ba hynñiew 1 lak, haduh uba 12 un ïoh 1 lak. Uba ïoh 13 50,000, 14 50,000, 15 50,000, haduh ba 20 un ïoh 50,000, ba 21 pat un ïoh 20,000, ba 22 un ïoh 10,000. Ki consolation prize kin long kumne, ar bynta, consolation prize A, consolation prize B. Consolation prize A 4,000 tyngka haduh 10 tylli ki prize. Consolation prize B 3,000 tyngka haduh 20 tylli ki prize. Nalor ki dohkha rim, yn theh thymmai ïa ki dohkha ha ka 23 tarik bnai ba 8 2024 ha ka por 10 baje mynstep. Yn pynkhwai ïa baroh saw tylli ki thung, yn die tiket naduh ka 30 tarik bnai ba 8 2024 por 9 baje mynstep. Yn shah ban buh jaka da u siej ne ryngwiang bad yn weng ïa ki dieng ne ki siej tang hadien ki kynta hadien ba la dep die tiket. Shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim don hok ban thew jingkulmar, ym shah ban dih ne die kiad harud jong ka pung. Ka jingjngai uwei na uwei u rawan kan long 14 inchi. Yn siew jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka kha heh khlieh. Kan sa don ruh ka lucky draw ha kane ka sngi. Ka first prize jong ka lucky draw ka dei ka Alto K10. Ka second prize phin ïoh 30,000, ka third prize phin ïoh 10,000, fourth prize phin ïoh 5,000. Ka bai tiket kan long 300 shi tiket, bad lada phi shim ar tylli kan long 500. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban call ha kine ki nambar ba phi ïohi hapoh jong kane ka video.